Kiei ki MP kiba ïoh bun tam ha kane ka election MP mynta ha une u snem 2024? Ka Bharatiya Janata Party, ka seng jong u Modi, ka la ïoh haduh 240 seat. Bad ka la loss ruh ha une u snem 2024 63 seat. Ka Indian National Congress ka la ïoh haduh 99 seat. Bad ka la ïoh nong ruh mynta u snem haduh 47 seat. Bad sa kawei pat ka seng saiñ pyrthei ka SP, Samajwadi Party. Kane ka la ïoh haduh 37 seat. Bad ka la ïoh nong haduh 32 seat.